Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an gublay phi baro kini gulong ki khubor bam ta kasni kuwi ka jingjia ka basnosi klaja minin min miet kata ka khatdu tarik ha ka por ka khatwi bji e min miet ha ka baki min der muslim ki baradan omduna ya nyongut e ki lapin ibor berkta ki samla khasi ha ki benta jong shnong lapan na kalian kini kisama khasi ki ba am shimla kwa ban pin pa kurteng kilalit ban ujo daga e jahar halapan police station daga jing sunran lang ki khot ka ke su lapan sa karkum ka jingyo thu ya kini ki briu muslim lakem no dagi pulit kalaban police station bar ka jing tokit halor kini ka jing ja kadang ya chakman ki pulit kila kentu ya katnat pulit bade ka sarkar jalaban shimkhya ban pintikna ya ka jingsngan pajba barban omailat ya kinu ki briu ban pin ibor pajba hakishnong ki tha dan nakaliang kaseng ni kwa ban peso syaka sarkar ba kajingya lenti yong kaseng habang khandra na kapor sa kapor kolong sibenta ban long ya kajing ba kinyo syong suk syong san ki pardo persnam ki jungi nomor ba kumun chi kani ka janmir hi ka ja ka ike ka ba sungsi ba ki pardo persnam ki sya thombor hi ki nongwei ki bari ki khar muslim ba ki barjala ki ba wan bela sene se yang jungi takadau nakaliang kaseng hi ngi kentu ya ka sarkar ya kani migrant workmen act haba kala ada pas ba kadi ban amenno da governor ha kini ki singi ban wan lem kumta kan long dan ne kan bu jingma ya ki pardo persnam ki jongi ha ba ni tinghu kum kini ki jaj brio bat nakaliang kaseng ruhi ka maham bat ya ka maham tinge ya kini ki khar muslim ki ba le kum kini ki jaj kam bat ki ba kwa ban pen ibor lani ki ba kata ya pardo persnam jongi kam tam hang ni hadong than laban bro kuwe toh nakaliang kasih union lawan circle minta ka janmiat hadian baka yo ka phone call ni ki parado persnam ki jongi minta singi lawan ka ni halaban police station ban yarap ban don dekat bikini ki parado persnam jongi nakaliang kini ki samla kila yo ban bu ya ka FIR persya kini ki khar muslim ki ba dei ki nong bela kilawan ban ya na ketika lenti hari sabah badi jan jongka tendur danhil pada hadian kini kila ya karong we dina kaliang jong kini ki kena samla ki pardo persnam jungi bersyok sa laban kila ya tingkhu marhamat bagi bat nakaliang jong kini ki samla kila pensong syaki bagi wan ya ta karong we nre nakaliang kini ki nyongut khar muslim ki nong bela kila shu hiar ban pen ibor da ka ba takti yakine ki pardo persnam ki jongi bat kila ra ruhi de ki tiar pen mesau ki kum ki waj nani u ternam bat nakaliang jongki papli kila mensau bat hoj nakaliang ka police department laban ru ki la yalam lit ban le medical bat kedon kidak mong bat ki dak pom ruhi harendang di kumun siong nakaliang jongka seng ka pensngau sya kini trayeng ba kumno lani hakano kedur ki ailat ya kini ki nyungut ki khar muslim ki ba kin shong wai lani kin sa hang tai hari sabah bat ka deiru ka yeng ka jongki muslim bakin lesi kalong kuwi ke bental lesi bikin penri ya ki pardo lani ki ju ki jaj mediki muslim kini nyongut khar muslim ki dei ki beriu ki buana asam bat ngimtip syai hakanu kodur ki wan bat klem kanu ka permission dan klem kanu ka jingpetip syakador bersong kila pensa angtai bat kolong ka iki ka ba ma lesi ya ki weipat ya ki pardo persnam jongi ki bayat nang tai lesi yo kadon ka iki ka jingja lani yo kini ki dakhar lani kini khar muslim yo ki don ka background ka ba nimla ban ong ba yo de ki nong penyap briu lani ki la adap komet lupa ki crime syaki shnong ki thau ki jongki
bat nakaliang ka senghi ngi penremjur ya kani ka longyeng ba ka ai ya kini ki nyongut kinong bela bakin sa hani hapo laban hari sabah wani kenturuhi ya ka dorbarsnong ba ka di ban simkia lasai no hi ba ki di ban be mardor kini ba kim dei shu ban pensa ban penchong pesa hani hapo dong than jong kalaban pelun berokoi